Bible na kabenta ki khana kawanra ya phi ya kajing itu khana syapang unowa pat jingShlei ka Bakhraw unowa ulalong ubriu bamane ya ublay baro ba isi bat kim kongu ya ublay hakoi kasni ublay ulaong ya ka ka bak pen kendit kan penjat ya kane ka perthai baman ublay ulaya thu ha unowa tangka long ying long sem jong me kan yo like im blay ulama ham yo noa baka jingShlei ka Bakhraw kan saja bat kan taplet ya ka perthai thao ka ying ling da ka ding ka ling ka bahe ban biang na benta ka long ying long sem jong me bat na benta ki marat pabun la hukum blay ya unoa blay ula aya unoa ya kijing tha ki babiang thik unowa te ula 3 minat lesi kibriu kila kren benya unowa aba ula batai balay ba usna ya ka yinglin unowa ula yaishna ula yaya thu ya kibriu shaphang ublay amdan manu ba sha skor ya unowa ula dan ka jingait ka Bakhraw ula ngait ha ublay wat haba usna umpat shimlawan hapjur menchwa shen na pendap bat thao ye ka yinglin bat kalalong ka babit ban thap ye ki chingdong kambaro anta kimrat kilayawan blay lawalam inyo jur katu katni ki jait marat bat sijur jengkiwei pat ki jait marat simru ki Bakhraw bat ki barit marat ki barit bat ki bajrong kilawan syapo ka yinglin lesi ki briu kila perta kintin nyau ben nyau noa kat ba udang penrung ye kimarat kim shimla sange ban lepo persya yo blay kim shimla kerpat ban yo rung lam wat syapo ka yingling ru ha ka ba khado na penrung lut ya paro jait marat bat isim ali syapo ka yingling blay ula khot ya unoa mame bat kalong ying long sem jonge noa kurim jong kon shinrang jong bat ki kurim jong ki de ilai rung syapo ka yeng adin kata ublay ulakang ya ka jingkhang de uslap ulahap ka jingjur uslap kalak pengam ya ka perthai saw posni bat saw pomit ki ka jingShlei lak tu halor ki nongba bat ki snong kendong aba uslap ulah sange wat ki lumba ki ladan hapo jong ka baro ki baring mesim yak leer ki layap kadba ki kinang kiu ka yingling kalaper hasla kala banlong ka badum syapo ka yingling kala banlong ba ka ki shani syatai bat kala ru banlong ka bapin songiu benban ka yingling kala yada ya unowa na ka jingShlei hadin san banai jong ka jingShlei blay ula pha ikal penrukyang suki ka yingling kalane halum ba ka ararat unowa ula syong hapo ka yingling sa saw posni ka bagi kilanang rengat unowa ula pha ikating bat ia kaparo na ka jingkhang yit balap li jong ka yingling ba kam shimla syam ka jaka bakhuy banher kaparo kalawan pai pat sya unowa adin sitayaw noa ula persyang biang baru kalawan ai lembat isla ding ulep halak syukur akatayo babut noa ula tip baka perthai kalarkyang namar bak baru kamsim lawan aisyu blay upatha ya noa baka por kalapiang banli no na kayingli noa bat long ying long sem lapan ni no syabari kemaran aduk katno unowa uladan ka jingsongu ulatay ya kaduan bat ulamane ya ublay balap like im ya bat ya kalongying long sem jong ang ka jingShlei masyur kay blay ula ay ha unowa ya ka jingkular ka baptela at pa syu dalaylay ya ka jingShlei bishari ka pop ubriu blay ula ay ka jingpen kemau ka jingkular jong
Simple lalong katak jong kajingkular jong ublay. Unoa bat kalong yeng lan sem jong u. La syamnya kajing stang bat mai hadin jingShlei ka Bakhraw. Tang hadin katu kat ni. Inong mi pateng jong u. La penbun beriu biang ya kepertai baro. Baro kijaj benriu jong kepertai ru. Layami na unoa pat na kikun kikti jong u. Tu blay unkurku ya pi baro kibalayo man sangap ya kani kajing itu kana. Nakamta kaburom ublay. Amen.